Ubriu bala set haka along. Bau deiru unong kam sneu hakmat jongkaan. Uni ubriu la dau syong haka along upersyang ban pelat yeladi. Da lele ru onom lat. La dau persyang ban im bahal, la dau persyang ban im kata ka jingim ka batmai ru. La dau don haka along da lele ru onom lat na ka along. Bakata ka de ke jing shisha. Bau no ubriu bala sya penrem hi haka an ke jong blai. Dau le bah kan no ru, dau im bah kan no ru. Da lele onom lat na kata ka along jong ke jing penrem nomar bala penrem yo. Kani ke jing shisha ke jing long ke jong ubriu. Ka status ka jong ubriu hi ka long bet bo ubriu long ubapop. Ba ba upop uhap sewi ka bainong jong ka jing yap. Ba kata ka jing yap kan wan. Ba kata hi ka long ka jing yap ka babam jukot. Ka jing yap ha ka do andre ka jing yap ha ka mensim namar ka pop. Tadeng ta ngaju keli kani ke jing keli. Ngong hatu pis ngau kum nu yela de. Pide ubriu bahok na ubapop. Buni ki ong bangilong ki bapop. Namar da ki ong bangalong ubahok. Kabamut hi ki penjerengkat ildi baru belai. Marita ublai bahok. Baru mla banginong ngakhlem le gano nagapop. Ngakhlem tu, ngakhlem tim, ngakhlem klim, ngakhlem le gano kabangan peniap briu na masyukar briu. La tau briu ong umtaung kumnongan khot ildi bangau di bapop ngakhlem le kata. Kamut uang bangadi bahok. Belada uang along bahok kamut uang along marengkat baru belai. Kajing kali kalong hatu don uban rengkat baru belai. Namar radang iduna tiak nang tang ngidehi ki bapop. Ladang iduna hi ka bamut ngidehi ki bapop. Bat ha bapop ka bamut ngidon ya kajing penrem na ublai. Tadehing ta ngimla ban ya kot ban ya long marengkat baru belai. Mangin poi sya kata kajing long hok ban long karu belai. Tadehing ta ngisakut sa hagan ka along ngisakut sa hagan ka jing penrem bat ka baap yo briu ka long bet kata ka jing yap. Ta barok ngidang dan haka along. Barok ngidang sya set hanta. Henry kadon kam ya ka jingirap nagitaken kibanabar. Kalau beriu set haka along udan kam ya ka kemi udan kam yu kpa ne udan kam ya ka tengah ka june ya tengah jongka ani udan kam bet ya kita ki bayeng ban wan ban yarap ban pelat na kata ka along. Bara bakiwan ban pelat ka bamut kiwan ban ba jamin. Bara ki ba jamin ki haban siuru ta ka bay jamin ka bahe. Padeng ta ki haban wan bag sarkar ka haban petro lagi ta kinong ba jamin ki degi bakhot na ki badon ya gano ka jing thok bria ka jing thok dak lada ki degi ba thok bria ki ba thok dak hakmat ka an ki ru ki namla man pelat ya ta ubahayeng jong ki badan haka along tadeng ta ki haban long ki bakhot ki bamdan ya gano ka jing thok bria ki giwan man ba jamin ba ki haban siru ta ka bay jamin la ka long ka no ru ki haban siu ya gador. Kata kada ke condition ke jangi pangimla da leli ru ban penim da ladi tadeng ta ubriu namar busngul tu ba umla ban pelat da ladi utau no da kinyam kirukom utau da kinyam kirukom badeng ta wan ra ke jingknya ya ke jingknya kabala de kimrat badeng ta hoi de ulei bon kong basdangi kata upanyap ya kamrat namar la penjausnam ya ta kamrat banar ta kamrat wai ta jangkup ya ubriu kabalong temporal kabalong tang shipor upeniap ya kamrat bagajing peniap merat kelas sedang naduk nang ta ban peniap igi masih lengrau ban peniap igi langbrot ban peniap igi paro ban peniap igi taki lingdukhur bat kadai kata ka bau blai ulas sedang baru breu sedang ban wat ya kata ka jing penim da kata ki niam ki rukam ki jangu da ka bau le na ka snam sya ka snam da ka bau le na ka por sya ka por tadeng ta ki snam sya ka merat ka babel ka ong ba ka snam sya ki merat kamla de lele ru ban pen khot ya ka pop ke jong breu ka shudai tangga ba shutap et miao ma ne ka shutap ban shuyada shipor tanda piweng ka khando ka et ke dang don hi ba ka dei ka ju ba ka ne ka snam ju ki marat ka de shutap shipor ka pop ka don ba tang ba ka ba shutap shipor ha ga jingim ke jong tau breu tane na ktin jong blai kong la ngi pulen Israel no manin kong ka khat shipo ka kren ba ka ong kum ne to snap ika ktin utrai pi gi nosan shar ka Sodom shashkor ya ka hukum ublai jangi pi upat ba ka Gomora ya ka ban lei kini ki babon ki jingknya jong pi anga ong utrai ngalangia da ke jingai ngo thang gi langbrot chendrang bat ka klen jingri bas ngai บันงำสงบหากัสนามกิมัสิดาบลำเน
haki khun lang brot lani ki lang so mo utrai wang ngam su bhashu ngalangia ye ke ki jeng engu ki lang brot chindrang ge jong phi ani ki klen ki jing ri bas nga ngam su bhashu agas nam masida lani ki khun lang brot lani ki lang so mo utrai wang ngalangia tadeng ta utrai wang ngap wan no hi doladi ban long kata ke jing kenya na ka menta jong phi ban pelat ye phi na ka bendi ban bail out ye phi ban siu da kata ka dor ka barem ya ka bapin lat na kata ka bendi ka baphiap an sa ang to hadu ban dayap em ka life sentence so breu bla le pop la declare life sentence you kamu la declare you ba unyap no sundan ha kata ka bendi kata ka along kadang artli kita ki life imprisonment ka wei ka la ban long ba un sidin pasino you kebaar galong baik bu unyap sunan kata ka bendi un syong ka bendi hadu bu unyap sunan kata ka dei artli ki life imprisonment kamu unono breu bla lepop udan baik ha life imprisonment ba umdan way pat breu ba klem ka pop baro ila lepop na mari kata ka pop ka dei do sedang do adam bat ke im baru breu ha ben be no iki na kata ka kut no sunan ke chinga dei baru blehi un le ro ya ke ching penem kan badai ta ubreu da lele unam la ban penim da ladi ladi ubreu da lele ro unam la ki blai jeng ne ka pertai ki nam la ban penim ya ubreu ubala don ha ka ta ka pop na marum dan ro we blai jeng ne ka pertai uba hok mdan we ro blai jeng ne ka pertai uba kam ladi bu klem tho bria baro ki dik bala tho bria sudah udai tang jisu klem tho bria bolawan na benang sekendo wong hatu pilaan penraminga na ka pop who can condemn me of sin wang no ubala am perdaminga na marka pop ujisu de bahak ba umdan kano snam breu hu mar dan ka snam belai mar lakai u na ka thaisoti ka bamdan yu sembai jong breu u blai wan bai haga kpo jong ka mary bala pun u hangta hado meladap nai lakai u kum khulung na ka ta ka do breu lakai u kum breu haga jinglong jong breu bat ujisu la shimru hakardan jong mrao ya ka ban pelaj mrao nga ba fi ta ka mot nga ong ipi mene upreu da lele umla ban wan haga ne ka kardan ka ublai de ublai ubawan penher di haga kardan ga jong breu bleu le ga ta ka da ulang bu i fi ujisu haban wan beneng shkando haban ino e ka beneng haban ino ye ki baro ka ba udan namar lada umle akum tau priu nom la ban kot show blai dekat jingla ka jong le bah ka no umla ban kot ban ya merengkat baru blai dei blai ha ban wanda la dia ban ya merengkat baru priu bau tau dei tang Jesus Christ wan pen herdor la de usim ya ka dor priu bau de sim ru ka dor ka jinglong pana ong ka tin jong blai Filipi ka nong ka ba ka khot ka ba san ter hado ka bisi phau udah pen ko ngu ile haduk ke jingyap hoi ke jingyap ke ding pnaken namar buan ban siu ka bemut ni ban pelat yau breu usiu daladi ba usiu dak ai dak snam ka ju ba dak jingyap ke ju ka bemut ka don kata ke divine exchange ka don kata ke jingyap bujli ka ba kan jaman sim aba jisu wan ban bail out yau breu wa ban rung daladi kanang bo breu light nang ta baruan ban siu da ka dor ka barem ba kata ka de da ka snam ke jong bad da kata ka jing yap ke jong knang bo breu nyo e ka jing em la declare yap yo breu da uji suwan ban a da ka jing em ke jong da bu shim no e ta ka jing yap ke jong breu halade ba de hang tau yap ha ka ding phna namar kata ka jing yap ke jong breu ngila de ban yap bu shim ya ta ka jing yap halade bu pelat e kata ka jing em hangi kan bangin yo em shabam chikot kan no ka jing snobang kan no gajung suit lada film la vaccinate ila dia ka snam gajung jisu kamu lada film pediang yo jisu ka snam gajung jisu kam bat rong api bat film long safe da lele ru phinom yo jing penem lam na ka snam gajung jisu ka yo ban trai kam ha gajing em gajung fi tadeng ta pediang bun ki breur ki akta tien ban shim yo jisu gajing em lada pidang arta tien phin sayap lada pidang arta tien phin sajat namar ka de tang snam gajung jisu kabala am pelaj em fi na ka bendi jong ka jingyap na ka bendi jong ka jing penrem na bar phiaban siu ka banung jong ka pop ka long ka jingyap phiaban siu da ka jingyap trawi pelat fi wana ka sngi bu invite fi shakani ka relationship how breu de ma u ba thau kini am ka rukom ro jisu khat fi we invite fi shakani ka relationship bar aba fi khat tra ka jing em ka jong fi
utrai man rung api but sin bon rung ka snam jo trai ka rung bang ni ka snam ge jong trai kan pen em pi kan mau kan ni bo jisu la yap nam ta jong pi tang ba sa kut sa unong yap ula mi pat aga sngi ka balai ko munong job bula mi ru da ka do ndai ushumi aga bagin jaman sim ndai ula mi ru da ka ta ka do ka bodily resurrection uda mi da ka ta ka do kam dei shu ka do brio pat ndai ka do buram kwa ba noi fi kan ke sngi ke bamanda utrai ula mi pat bat barok ki snran ki le i kata kila du men sim nen kong haba kila i jisu bo yam kila i phaidien lot re anda bu jisu la mi pat la pendap yang kila ka bor kawan yang ka jingkermen kawan yang kata ka jingai ba la pen shlor ki la pen rem ka men sim jong ki ka sngi pentekos bo men sim jong blai ushan sharp ki daga ding ga jong o ba kila mi nang tar ban le chek perthai baro ban pen snowy ka gospel Madeng ta kan ni ka sngi fi snowy ni ka gospel baru try u e pi u kwa ba pi pen pediang ya u ha ga jing em ke jong pi lamda kum ta pinom yo e ga jing su spa lamda kum ta fin sa kot sa ha ga ni ka bendi jong ka jing pen ram lamda kum ta fin sa kot sa ha ga pop lamda kum ta fin sa kot sa ha ga jing ya pediang yu try fin yo ya ga jing pen em madeng ta kwa am clear fi kan ni ka are you vaccinated by the blood of Jesus dan am ya kasnam ke jong jisu ke jim jong fi pediang yu pada habau trau wana ke jim jong fi upalai fi na ka pop kana ba fila ban long ken ki ba shakri yu unong pop dalele umla ban shakri yu blai ba tang ba hok hi ula ban shakri yu tau ba hok tadi da kum no fila ban long hok na ka snam ke jong trai kada na ke jim ke jong fi long ki ba hok ke jong blai fila ban shakri yu blai ba hok na mar ka dei tang ka snam jisu trai na ka khui fi na ka sngi ke mamata kenyok tu kinyam kiru kambar khai kam dan jing mot kwa banong ifi u jisu kram khat ifi kan nyam u khat ifi chung ne jing dai kan tat no kinyam kiru kambar kinam yalam ifi chano chano kanam la ban jing im ifi de da u jisu wala na ya ka jing im ko pam ji ko ang long manga kalenti ka jing shisha ba ka jing im de tran kar khu ifi wanam artatien ya u jisu wanam so shep tieng wanam so artatien Waknum dan ni kano kata ke jing smus ru ban shim yu na bra fi shim pinyo ya ke jing em ka bam ji ko andwai nam ta jong fi ne ka por man ta trai nga songu ya ne ka khubor ni ka sngi me kren na ka ban tai ni ba bro is ka tai smu arta ti ni metra jisu tingan pediang ne nganum pediang ni u jisu ra ne ka sngi ko trai ka long ka sngi ka ba me invite i ya ka me khot smu bha i ko trai shang ni ka jing ya dai ablai ba haba I pediang ablai ngo ngasngo ga dono ji ba ni ka por ka pediang hoi ka don ke jing artien ka don ke jing penwet rei trai ni ka sngi ni khon je me pediang ni me ko trai ba ba ila pediang ka snam je me ka rong hai ka snam je me trai ka trai kam hai ba ka snam ke je me ka ai jing im i ka snam ke je me ko trai ka a hi ka bor ka bathamai ba in yo im bam ju ko trai yo e jing pem na mari la pediang ni me ko trai jisu ngai ngo ime ko try bo imshim hoi la don ke jingele la bon snam re men ta ga sngi pediang ime ngai ngo try ngam thani ba kule shi bon try thank you Jesus ba do ne ga sngi ga dwai bo try kar khu if you un sla if you ka bor man sim na sngo ba kan ga jing sla blai ga ne ga por ba ga krani ga ktien bo try un ra un kan tiu if fin long ka daw ga jing kar khu gi ba bon ki men sim pin long ka jing kar khu ya ka hima ga jong blai Hallelujah ka snam ga jong trai ka trai kam ha ga met jong fi ha ga jing im ga jong fi na do man ta ga sngi ka snam ga jong jisu hallelujah ka trai kam fi ka ni ka snam ga long ga bor ka long ga jing im hallelujah ka do ai kar khu ni ba ko trai ai ngoi me ko trai me le ki kam ba me ktai penon kami ba trai ta ka boram ga jong hallelujah do ai ni ka poro na man ta baro ko kan trai ki be sngo ni ka tin bom kin long tang kin ya snow ya ketien regi ba pediang ru ya ketien klema me kin sa kut sa haju shaju habendi barga bakut ka long me ka jing yap ha ga ne ka sngi ka tra ba ki pediang me kila lat na ga ne ka bendi jo ka jing penram kila lat na ga bendi jo ka jing peniam tra ga ketien jo me ka ong na ma ga jing lai lo yu kris la pelat ken ya ga jing lai lo yu kris la pelat ken ha ga ne ka sngi la pelat fi da ga jing lai lo yu kris hallelujah filong brio lai lo no ga sngi na ka pop na ga jing penram na ga bendi ka ba set ifi borosh ka ta filong lai lo no ga sngi ha ka tenga jong jisu
Pin mare pinam so thai pin ya pinam small white show pin her gi thap ne ngungi pukni dam da sngi you are free. You are free. You are free in the name of Jesus. Ai ngo metro ha mele gi kamba ha ta Jesus ngadwai ngai ngo. Amen. Amen. Prana kar khu fi no ai bo fi. Kan ma do ta ka sngi pim dan shu aga bendi. Pim dan shu aga jing padram pim dan shu aga pop pim dan shu aga jing peniam. Pila yo lai luat namar fila pedian try. Try lo ai fi gi jing ai luat kablish bon nang ye shakri yo try ta do bo nuan da ga jing kamen kablish bon ngi second do. Amen.